Ka step kaba suk kaba kmen ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit bad kiba ju sngap ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka channel Good News TV jong ka Jingseng Samla KJP Synod Sepngi. Nga ai khublei bad bteng sngewbha ruh ïa phi baroh iwei pa iwei ha ka kyrteng U Trai bad U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist. Bad nga ainguh ruh ïa U Blei uba la ju don ryngkat bad ba ju ïalam ïa ngi na ka por sha ka por ha ka jingim ka jong ngi baroh kawei. Na ka bynta kane ka step ka bynta ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ka long na ka kitab Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 6. Ki kyntien kiba don ha ka ki ong kumne. Hynrei u Petros u la ong, ka rupa bad ka ksiar ngam don. Hynrei ïa kaba nga don nga ai ïa me, ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba na Nasaret, to ïaid. Bad ka phang bteng kaba nga kwah ïa ka ban buh ha kane ka por ka long, aïu phi don ban ai? Kane ka dei ka bynta kaba ïathuh ïa ngi mynba u Petros bad u Ïoannis ki dang leit kiew sha kawei na ki templ ha Jerusalem ban leit ainguh bad duwai. Bad la ong ba la don uwei u briew uba dkoh naduh ka kpoh ka kmie ka jong u. U briew uba la duh jingkyrmen. Bad uba ju shong ha kata ka khyrdop kata ka templ ïa kaba ki khot kaba itynnad, ban pan ka jingisynei, ban khrong na ki briew kiba ïaid nangta, kat kiba isynei ïa u. Kumta une u briew uba dkoh haba u la ïohi ïa u Petros bad u Ïoannis ba ki ïaid nangta bad da ka jingkyrmen ban ïoh ei ei, u la khmih ïa ki bad pan na ki ruh. Hynrei u Petros u ong ha u, ka rupa bad ka ksiar ngam don. Hynrei ïa kaba nga don nga ai ïa me, ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba na Nasaret, to ïaid. Ka jingkhmih lynti ka jong une u briew uba dkoh ka long ban ïoh ei ei, kum ka pisa, ka jingbam, ka jingdih bad kiwei kiwei. Hynrei u Petros u ong ba ngam don pisa, ngam don kata ka jingbam ban ai ïa me. Hynrei kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ba u Petros u ai ïa kaei kaba kham kordor tam ha ka jingim ka jong u. Bad kata ka long ka jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu. Kumta u Petros u la shim ïa ka kti ka jong u bad u la pynïeng ïa u. Bad ong ka ktien ka jong U Blei ba kumne kumne u la ïaid bad u la ïeng. Bad da ka jingkmen u la kynthih bad rynsied ruh. La ong ka ktien ka jong U Blei ba u la ïaid lang lem bad ki ruh shapoh kata ka templ da ka jingainguh bad ka jingrwai ïaroh ïa U Blei. Ki paralok kiba ïeit, aïu ma nga ma phi ngi don ban ai ïa kiwei kiba donkam ka jingïarap kaba kum une u briew? Bunsien ngi ju pyrkhat kum ki briew ba ngim lah ban ïarap ïa kiwei. Namar ba ngim don ka pisa lane kata ka spah ka phew ban ai. Bunsien ngi ju pyrkhat ruh ba tang ka pisa lane tang kata ka spah ka phew ka long ka jingïarap ïa kiwei lane kaba lah ban ïarap ïa kiwei. Hooid, ka donkam ban don ïa ka spah ka phew ha ka jingim ka jong ngi, hynrei katno tam lada ngi don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. U Petros u ong, rupa bad ka ksiar ngam don. Kane ka pyni ba ka jingïarap kaba shisha kam dei da ka pisa lane kata ka spah ka phew kaba ngi don. Ki paralok kiba ïeit, kynmaw ïa kane. Don ki por ba ka jingdonkam ka jong u briew ka long ka jingkoit, ka jingkhiah, ka long ka jingïeit, ka jingkyrmen bad ka jingpynim. Kumba u Petros u ong, ïa kaba nga don nga ai ïa me. Kane ka hikai ïa ngi ba ngi dei ban ai ïa kaei kaba ngi don. Petros u don ka jingngeit kaba skhem ha U Jisu, bad kata ka jingngeit ka jong u ka lah ban pynkhiah ïa une u briew. Kumta kane ka pynkynmaw ïa ngi, lada ngi don ïa ka jingngeit kaba shisha ha U Jisu, ngi lah ban ïarap ïa kiwei ruh. Da kaba ngin ai ha ki ka jingduwai, ka jingkyrmen, ka jingïeit haba ki don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, ne kiba ha kaba ki don hapdeng jong ka jingpang ka jingshitom, ka jingkhuslai bad ka jingkutlad kaba kum une u briew uba dkoh. Bad khamtam ngi lah ban ai ïa ki ïa ka jingsyllok ïa ka ktien ka jong U Blei, ban hikai, ban ïathuh ha ki shaphang U Blei, ban ïalap ïa ka kyrteng U Jisu. Kumba u Petros u ong, ha ka kyrteng U Jisu Khrist uba na Nasaret, to ïaid. Ngi ïohi hangne ïa ka bor kaba don ha ka kyrteng U Jisu. Kam dei ka bor lane kam dei ka jinglah ka jong u Petros ban pynkoit lane ban pynkhiah ïa une u briew ba dkoh, hynrei ka dei ka kyrteng U Jisu kaba don ha u Petros. Bad ruh U Blei u la ai ïa ngi ïa ki sap ki phong bad ki jinglah ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, kum ka jingnang ka jingstad, ki kam leh synei bad kiwei kiwei ruh. U Blei u kwah ïa ngi ban pyndonkam hok ïa kine ki sap ki phong kiba u la ai ïa ngi, khnang ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei, ki paralok kiba ïeit. Namar kata ngim donkam ban don kata ka spah ka phew ha ka jingim ka jong ngi ban ai ka jingïarap ïa kiwei. Hooid, ka donkam bad ka biang eh lada ngi lah ban ai bad lada ngi lah ban leh kumta. Hynrei katno tam lada ngi don ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi ban ai sha kiwei kiba donkam ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki. La ju don ka ktien kaba ong, lada ngi don tang kawei ka ktien jong ka jingkyrmen, ka ktien jong ka jingai mynsiem, ka ktien jong ka jingïeit, ka ktien jong ka jingduwai, ka lah ban pynkylla ïa ka jingim u briew baroh kawei. Namar kata ki paralok kiba ïeit, U Blei u khot ïa ngi ban ai ïa kaei kaba ngi don. Wat lada ka long kaba rit ne kaba kumno kumno ruh, U Blei u lah ban pyndonkam ïa kata bad ban wanrah ka jingkylla ha ka jingim jong ki. Lada ngi ai da ka jingngeit bad ka dohnud baroh. Kumta, wat lada phim don ïa ka pisa lane ka spah ka phew ban ïarap lane ban kyrshan ïa kiwei, hynrei lada phi don ïa U Jisu, kata ka long kaba bha tam bad kaba kordor tam ïa ka jingim ka jong phi ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Kumba mad une u briew ba dkoh ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong u na u Petros, ba la ai ha u ïa ka jingai kaba kordor tam ha ka jingim ka jong u. Bad kata ka long ka jingpynkhiah ha ka kyrteng U Jisu. Kumta ngi lah ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei tang lada ngi ai ïa kaei kaba ngi don ha U Jisu Khrist. To U Blei un ïoh ïa kaban kyrkhu ïa kane ka jingpuson ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step ka mynta, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me, A Blei, ïa kaba ma me me la ïalam bad me la don ryngkat bad ngi. Bad khamtam ha kane ka step ka mynta kaba ngi la ïoh, A Blei, ïa kaban puson ïa ka ktien ka jong me kaba ong, aïu ngi don ban ai. Ngi duwai namar kata, A Blei, kaba ma me men isynei ïa kaban pynshai ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi, ha kaba ma ngi, A Blei, ngin ai ïa kata kaba ngi don sha kiwei kiba donkam ïa me, A Blei, ka jingim ka jong ngi. Ïarap namar kata, Trai babha, ba kane ka jingpuson ka jong ngi ïa ka ktien ka jong me kan long ka jingkyrkhu na ka bynta kito kiba sngap ïa ka ha ka jingim ka jong ki baroh kawei. To sngewlem ka jingduwai ka jong ngi, A Blei, tang ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, mynta ki ata bymjukut ruh. Amen.